Ai, panang chitai ngar si bro. Hari la jong. Kan bumon. Hari la jong. U mawnongrim ba la wan pynïeng ka sorkar Assam ha shnong Jatalong Ri Bhoi ha Raid Nongtung ka Block 2, u la shah pynpra noh da ki paidbah ha ka por 9 baje eiei jong ka miet shi Saitjaiñ, ka 12 tarik u Naiwieng 2022 ha ki paidbah. Ka jingtip kaba la ïoh lum la ong ba ki heh jong ka sorkar Assam ki la wan ban pynïeng ïa utei u mawnongrim ha ka por 12 baje eiei mynsngi, ha kaba ka jingwan buh ïa utei u mawnongrim ka long na ka bynta ban tei ïa ka IB jong ka tnat forest. Ai, panang chitai ngar si bro. Hari la jong. Kan bumon. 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 Hari la jong. Rah marwei wei shim. Rah marwei wei. Hari la jong. Ai shaneng, ai shaneng, ai shaneng, ai shaneng. Ai shaneng, ai shaneng, ai shaneng. Ai tok, ai tok, ai tok. Ai. Abiang, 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 abiang. Hari la jong kat bamon, hari la jong kat bamon, hari la jong. To risa, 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 risa bro, risa bro. Risa bro, risa bro. Mynder shisngi. Ngin ym ailad. Mynder shisngi. Risa bro. Risa bro, risa bro. Mynder shisngi. Lena, lena, lena. Lena, lena.